Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem ryngkat ki para shnong ki la shu rah ïa ki met ïap jong ki saw ngut ki khun bad ka kmie na ka shnong Khliehriat shaduh Mawpen, kaba hap ha ka Hima Bhowal. Kane ka dei kaba la jia ka 17 tarik u Jylliew, hadien ka jingtwa noh ka surok harum ka shnong Khliehriat ka lynti na Mawsynram sha Balat. Kane ka jingtwa ka surok ka la pynsahkut lut ïa ki kali na Balat, Dangar bad Photkroh ban leit sha Shillong. Ïa kine ki san tylli ki met ïap kiba la shah ban ha ka khyndew la wan kit na Dangar ban leit tep sha shnong trai ha Mawpen. Hynrei ka ambulance kam lait shuh ban ïaid namar ka don ka jingtwa surok ha Khliehriat. Dei ha kane ka por ba ki bahaïing ki hap ban shu rah ïa ka met ïap shaduh sha shnong.